Shi bynta ka jingtohkit mynta ka sngi ka 12 tarik u Rymphang 2026, ki pulit ka Mairang Police Station ki la ïalam ïa ki briew kiba kynthup ïa arngut ki kñi bad uwei u paralok kiba shah kem halor ka jingsuba bad shah kynnoh don kti ban pynïap ïa u Kerang Sawkmie, 25 snem, na shnong Nongthymmai kaba hap ha Eastern West Khasi Hills. Kane ka jaka ka dei sha khlaw kaba hap ïaid kumba shiteng kynta eh na ka shnong Nongthymmai, sha ka jaka kaba don ka jingjia kaba hap ha kane ka district. U Kerang Sawkmie u khlem wan phai ïing shuh naduh ka 6 tarik u Rymphang, katba u dang leit thoh dieng bad arngut ki kñi bad uwei u paralok. Ïa kane ka jingjia ba pyrthei hadien ba ki bahaïing u Kerang ki leit wad ïa u sha katei ka jaka kaba ki leit bylla ha ka 9 tarik, bad hadien kane ki la ujor sha ki pulit, bad ha ka 10 tarik ki pulit ki la kem ïa kine ki laingut. Katkum ka jingtip kaba la ïoh, ka jingshah pynïap jong une u briew ha katei ka khlaw ka long kaba shyrkhei. Ha ka jingïalam ki pulit mynta ka sngi ïa kitei kiba la suba don kti halor kane ka kam, kynthup arngut u kñi bad uwei u paralok, la ïoh jingtip ba shuwa ban pynïap ïa u Kerang Sawkmie ki ïa kynroi shuwa namar ka ïingjadih buaid. Shuh shuh ha ka jingïakynroi bad ïa pyni bor, u Kerang u la khlem ha ka ding ba ki thang rnga ha katei ka jaka, bad hadien kata ki lynthem da u maw bad tynruh sa da ka dieng haduh ba un da ingkhong syndon. Ki la tynruh ruh da ka wait. Hadien ba la ingkhong, ki la lum ïa ki shyieng ki shruh bad sa thep ha ka byrni rnga bad sa leit bret ha kawei ka pung ha ka wah khwai kaba kham pajih na katei ka jaka ba la jia. Na ka liang ki pulit ka Mairang ki dang tohkit halor kane ka jingjia ban tih bniah ïa ka jingshisha. Na ka liang ka kmie u Bah Kerang Sawkmie, ka Kong Phron Sawkmie, ka la ïam pang nud hadien ba la ïoh ïa ka khubor kaba sngewsih shaphang u khun jong ka ban shah pynïap dusmon. Ka la ïathuh ba u Kerang u dei u khun ba lai bad ka la pynpaw ïa ka jingshaiong ngaiñ ban ïoh jingtip ba ki kñi jong u kin shah kem bad shah kynnoh halor kane ka jingjia, namar ba kam mutdur ba ki kñi kin leh ïa kane ka kam. Ka la ong ba kam sngewnang shuh ban ong ei ei nalor ka jingbieit ka jingduk, hynrei ka jingshaniah ha ka bor jong ka aiñ bad ha U Blei. Ha kajuh ka por, u Sordar ka shnong Nongthymmai, u Bah R Khyriem, u la pynpaw ïa ka jingsngewkhia halor kane ka jingjia hapoh ka shnong. U la ong ba na ka liang ka shnong ka don ka jingsngewlem ïa ka ïongïing kaba ïakynduh ïa kane ka jingjia, hynrei ka shong ha ka kti jong ka aiñ ban leh ïa kaba donkam. तो उस दिन ये crime scene protect किया होगा। paidbah ïa nga sngew pyrkhat bun mut na namar ba la ïathuh la baroh shi ban ong ra la lai sngi ban lai sngi la dang. Saw sngi ban peit. Ym ïoh ra jingtip ban wan rah na ha ïing na. Ban ïa ïeng ïa ka kamai. Ban pyndon burom na ban long ka umhun mynsiem na. Te nga shu long dap nuat na. Ka la ïa dih wat na. Te hana ban dih buh, hana ban dih san. Ïa khon me bi la pynheh pynsan naduh dang aiñ, naduh da heh, te naduh dih ïong briew. La ïoh khon arngut. Te la bun mut kan. Khon ta la kwah wei kane te kpei. La dih byrtei pa nin ra tai ha jaka bi la dih wat na. Te ong la dih phah ïalam te ban leh sniew ba leh thrang snam leh ong ban lap nang te sngewbha. Te la ïoh khubor te. Te nga shu khuslai shu nang lot dep, shu jynjar sa kata sa ka dei sa khon swet khon lei sa mei ban en sa pa nam en. Nga sa shu pyrkhat la marwei la marwei. Sa ïa wa sa dei swet sa dei skibi bi dei ki don ki bi tip ki ïa. Shu ïa ap shu ïa chah kat bi. Pynïaid Blei mynthiaw na kane ka mai. Ai Blei mynthiaw na ban khnang ban ïoh na ka jingsuk jingïoh na ka jingkmen na sa leh na. Ta Blei na sa ap sa ka bor Blei na te. Bi la kheiñ shaniah ra itu mama. Ha ïung ha sem mar ïa wan en wan chong wan ïa wala ki khon sa shaniah ti mama te. Te ka beng ka ïa wa u da thngan u da jynjar u tu ma u mama te u khon bi ïap u wan pen wan chim beit da duk na ka khia ka ïa da. Te da mynta da te pyrdan jingpun ka mynsiem tu mama da haduh ban da u khon ban jah rynïai na. Nga sngew ngam tip lar la su pak idu ai ko ka wan pak ïa ngi na. Su mynsiem snem pynïa leh su kiar ïa pynïa phi bi ai tang ai wat u da lait te te la ai ki kanai ju mlien ai da ki kanai te u la wan leh ki ka juk ka juk khon ïa ngi ki kamai te to ïa pyrkhat lem. Ani. Khet di thang te da te wan khet na chnong. Te ong bi por dang lait dang lait bi ka lait Blei ra i wei te ong ngan i khet te di na kam ka ngi ka mai. Te ong ai te sa li ïa na en pa lai ïa na te wat ki khon step por ka nau te pra ka ji te wat atai ong ba don marit kini te ngan chet ja lang te na ngan bam ji te ka ji ki tui thar nga tu kini te. Te khon kan shaniah kan te. Te ki lait kulmar no wen na. Nde ba ja ring ai no. Don katno snem ki no? Tu mama. U khon te. U khon ne. U khon ne. Tu ba leh snem. Em ki rang ki no. Oh, don 25 snem. 25 snem. Ba i la jah na ïing. La jah na ïing sa ta dei. I tu te. Katno tarik phi leit ai kata ka FIR? Long noh 9 tarik ra te ki snem kong na kan na. Snem kong. I ba long te ki nga long nga nang te dei mar u shu wad beit na mar bi ong bi ki long he beit kam te na. Batai ra. Ki da ïa wan te wa tiang tiang ïa ong bi le. Ki da sei dei wa sei leh kulmar te ong ai. Ngai te phi ïa dat ïa choh duh ba ka mynsiem la step te bym wer ngai kamai te. Ngai te ngai ka tang ai wat ïa ba ka ai te phi wat ïa bad ka ai. Ong man ïa pynduh ïa ka mynsiem bro te pynduh ong ïa mynsiem bro. Mut ki kham ïathuh kan ba ïa phi kumno kumno? Ong ïathuh, ïathuh mar long da ka long ka jong ka sem te long ïathuh kumno kan. Namar da ïoh i da wei ngi te u ki em nuat ong ban ïa leh leh da ku leh wa. Nga la dei ïa ong ka kamai ïa tu kur nga la dei ïa. Ong balei phi leh kulmar teng teng. Te ha lyndet lyndet te phi leh lyndet. Phi leh kpoh lyndet. Long te. To, nga don hangne kum u sordar jong ka shnong Thymmai. Te na ka liang jong ngi kum ka shnong ngi dap da ka jingsngewkhia halor kane ka jingjia hangne hapoh shnong ka jong ngi. Na ka bynta ka jingjah jong ngi u Kerang Sawkmie. Te hadien ba ngi la ïoh jingtip da ka 9 tarik ka jingjah ngi kum katkum ka jingïathuh jong ka ïing ba naduh 6 tarik. Te na ka liang jong ngi ka shnong haduh 9 tarik ngi la ïoh jingtip ba pura ba u khynnah u la jah. Te hadien ba ngin da la ïa leit wad leit ïa u te ngi khlem lap ïa u. Te na ka liang jong ngi ka shnong te ngim lah ban ong da kumwei pat shaphang kane ka jingjah. Te hynrei ka comment da ka long ba ngi shu ïarap lang lei na ka liang jong ngi ka shnong ban ïarap ïa ka ïing ka sem, ban ïarap ïa ki ba donkam kato. Tang ban kwah ban kaba kham donkam ka mut ka dei ka ïing hi kaba tip. Namar na ka liang jong ngi ka ïing ruh ngi don hi ka jingtreilang ka shnong. Te na ka liang jong ki pulit pyrthei ki pyntip ne em sha phi ka long kumno kane ka case? Oh, ïa kata te ka don hi ka jingpyntip. Ba na ka liang pulit ruh ïa ki pyntip sha ngi. Bad na ka liang jong ngi ruh ngi don ha kajuh hi ka bynta ba ngi treilang.